Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. U Bah Hamlet Dohling, uba long u MLA ka PDF na Mylliem Constituency, uba dei ruh u Myntri ka tnat kam pynroi sor jong ka sorkar jylla, u la ther tyngeh ïa u Bah R V Lyngdoh, MLA barim ka Mylliem Constituency, ba u la pynhiar kyrdan ïa lade namar na ka kam myntri jong ka sorkar jylla u la ïakhun mynta sa ka kam MDC. Ïa kine ki kyntien u la kren ha ka jingïalang ïalap election ïa ka Kong Teilinia Thangkhiew, kaba dei ka kyrtong ka PDF na kane ka constituency, ha ka jingïalang kaba la long ha madan ïing Syiem Mylliem mynta ha ka 23 tarik bnai Rymphang 2019. Ha kane ka sngi palat 100 ngut ki paidbah ki la wan ban sakhi ïa kane ka jingïalang ryngkat ka jingdon lang ka Kong Teilinia Thangkhiew. U Bah Hamlet u kyrmen ba lyngba ka jingïatreilang bad ka Kong Teilinia kum ka MDC kan long ka jingmyntoi constituency namar yn pyntyllun ryngkat bad ka skim MLA sha ki shnong ki thaw. Ka Congress ka don i shuh shuh pynthame ïa u paidbah da kane ka Citizenship Amendment Bill. O, leit khlem ïa ki nong ki shrot sha Pynbor, Shnong Bet, sha Mylliem Lumyong, peit ïa u Bah Hamlet u rah ïa ka bill, u rah ïa ka bill ban pynshlur ïa ka Hindu burom shipor India. Mynno ki ngi Parliament ma nga ban rah ïa ka bill. Shu la ngeit u MLA ka Mylliem u leit hapoh Parliament ban rah ïa ka bill. Ba la ban long. Kylliang kylliang ki ong peit, u Hamlet ka PDF ka pyrshah ïa kane ka CAB. U ong kumno, ki tang ka Congress ki pyrshah ïa ka CAB. Namar ba ki pyrshah ïa ka Congress, haduh ba ka bill ka la ïap. Paidbah, phi long kiba stad. Hato phi ïohi mo shisien ruh i Bah Ri ban kren pyrshah ïa ka CAB? Ki nong ki shrot ka hoi kein, hynrei haba shit ba shai, ym pat pyrshah. Hynrei ka PDF ka jied ïa nga ban leit kat ka kynhun myntri ka sorkar Meghalaya hangtei hapoh Delhi. Ngi la leit leh kynduh ïa Home Minister jong ka ri India, u Rajnath Singh. Bad nga ïoh ïa ka lad ban ïakren, la sakhi ïa ka jingkren ïa nga na ka liang jong ka NPP, u Chief Minister, ka HSPDP, UDP, nga la kren bad pyrshah bad Home Minister, nga ong kumno, ngi ki paidbah jong ka Meghalaya, ki paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep, ki pyrshah ïa ka bill jong u Modi, ki pyrshah ïa ka bill jong ka BJP. Namar ngi hap kane ka bill ka long aiñ, namar ka dei ka rit paid. Lada ka bill ka long aiñ, o kita ki rit paid na Afghanistan, Pakistan, Bangladesh, sha ri ka jong ngi. Da long aiñ kane ka mut, ngi sa 4-5 snem la shah tyllep, la long rit paid jong ka ri, ngi pyrshah. Namar HSPDP ka jong ka ong kumno, ngi pyrshah tang ïa ki Bangladesh, ïa ki pdiang ïa ki Pakistan bad Afghanistan. Nong Mylliem, ngi pdiang Pakistan, ngi pdiang Pakistan. Em, ngim pdiang. Tang para ri kane ruh ngi la bit, ngi la biang. Ngim donkam shuh ban pynshlur ïa kane ruh. Nangta ka HSPDP, thoh memorandum, thoh bha, wat pynlehraiñ ïa ka state ka jong ngi. Paidbah ka shnong jong ka shnong ka constituency baroh kawei, i wan ïa ka por ba ïa nang ban tyrlang ma nga bad i Kong Teilinia. Nga la don shimet, ngam don jingmyntoi ïa ruh em, i Kong Linia ruh ym don jingmyntoi em ïa nga. Hynrei kum ki nongïalam kiba don jingkyrkhu, ym tang jong shimet, ym tang ki ïing ki sem, hynrei khamtam kyrpang ta ka constituency baroh kawei, ngi ong to ngin ïatreilang. Nga kum minister, nga buh ka ski shadien, nga buh ka burom shadien. I Kong Teilinia ruh kum ka Deputy CM, MDC, i buh ka ski shadien, i buh ka burom shadien, i buh ïa phi paidbah ha khmat. Balei? Namar la treilang u MLA bad MDC, myntoi ïa phi paidbah, myntoi ka shnong ka thaw. Kata ka jingmut jong nga ba ngin treilang. Ngim don ka jingmut. Ngim kwah ba ngin kiew. Ngim kwah ba hajuh shajuh. Na ka daw ngi la ïasyllok lang baroh artylli ki party. Ka party HSPDP bad ka party PDF. Ngi la shong bun bun sien. Kam dei ka jingrai jong nga baroh shimet. Ryngkat ruh ka party ngi ïakren, ngi ïather, ngi ïathai. Bad haba ka duh ka dang ïa ka sur jubun lang baroh aryan mamla. Ba ki kheiñ ïa kita ki daw Blei, ngi buh ba ngi ong, ngi hap ban kren lang nangne shakhmat. Nga don ka por ba nga la sah sa tang marwei ruh. Namar ba nga ïaid bad kane ka party. Haba ym don opposition shuh, ka por nga don ha opposition. Namar ba nga ïaid bad ka party kaba la pynjop ïa nga. Hynrei la poi pat ka election. Hap ban thew, hap ban woh. Ki don kiba ïa ong, kiba ïa kynthoh. Khamtam lei uwei u rangbah ba ïakhun ïa ka election u ong ba i Kautilnya i leit sha ka PDF ban jop. Ban jop kein, mano ba kwah ban rem? Mano ba kwah ban rem? Leit sha ka PDF ban jop. Bad haba leit sha ka PDF ym dei ba nga rung marwei. Nga la ïasyllok bad ki riew rangbah, nga la ïaid na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Bad katba nga dang ïaid kumne hadien ka jingïakren bad nga bad i Bah Hamlet, nga ïohi ïa ki kam kiba bha kiba i la leh na ka constituency ka jong i. Nga ïohi ka jingleit jong i na kawei ka shnong sha kawei ka shnong, na kawei ka police station sha kawei ka police station. Ban ai khublei ïa ki nongkyrshan, ban rah ruh ïa ki song jingïarap, ban weng ïa ka muda. Ki kam kiba bha kiba bun kiba ka sorkar jong i ka la leh ha kine ki 11 bnai. Bad haba nga ïohi ki kam kiba bha kiba i la leh, nga sngew ba kum ki MDC nga dei kein ban ai ka kti kamon kti kadiang, khnang ngin nang lah ban trei bha shuh shuh. Kiba bun kiba woh daw ha ki por mynshuwa ki ong balei kitei ki arngut kim lah ban ïatylli, kim lah ban ïatrei lang. Ha kane ka por pat kita hi kijuh ki briew ki ong balei kitei ki ïatrei lang. Ïa ki riew kiba pyrshah kim lah ban leh ei, ki briew kiba pyrshah kim pyrshah hi. Beit. Hynrei ka jingïatylli ka long ka bor. Ba lada ma nga bad i Bah Hamlet ngi lah ban ïatrei lang, nga trei ki nongkyrshan jong nga bad ki nongkyrshan jong i ruh ki kloi ban ïatrei lang, khnang ban lah ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Kawei na ki mat kiba nga buh ha khmat ka jingkren jong nga bad i Bah Hamlet, nga ong, Bah Ham, phi kloi ne em ban peit lang ïa ki briew ki jong nga ruh kumba kine ki briew ki jong phi? Namar haba nga rung sha PDF, ngam rung tang na bynta ïa lade, nga rung na bynta ki briew jong nga kiba khlem don MLA mynta la 10 snem. Mynshuwa te ki briew jong nga ki donkam ïa u MLA, nga hap ban pynleit wad ïa u MLA jong kiwei pat ki constituency namar ba u MLA la jong um long ïatur. Hynrei mynta pat da kaba ïatrei lang bad i Bah Hamlet, nga long ma nga kein kum kata ka jingkieng kaba pun hapdeng ki briew ba ju kyrshan ïa nga bad u MLA jong ngi ba mynta. Bad ki la don ki camp kiba ki briew jong nga ki donkam ïa ki MLA. Bad nga ngam pat dei ka MLA, nga ong, Bah Ham, ïarap seh ïa kita ki briew ki jong nga. Bad i la ïarap. Khlem da don kano kano ka jingthew, i la ïarap ïa kita ki briew. Haba kum une u MLA u trei ki kam kiba bha, kaba siew, kaba jingsur, kaba kylluid, nga sngew ma nga ruh kum ki MDC ka dei kein ban ai ka kti kamon kti kadiang. Ngin pyni ka nuksa kaba bha. Haba baroh ki ong ba ka jaitbynriew jong ngi kam ju lah ban ïatylli, na Mylliem ngin pyni ka nuksa kaba bha. Ba haba don ka mon, don beit ka lad ba ngi lah beit ban ïatylli, ba ngi lah beit ban ïatrei lang. Ka jingïatylli jong nga bad i Bah Hamlet ka dei na bynta ka jingmyntoi jong ka Mylliem constituency hi baroh kawei. Mynshuwa te ki briew, yn rung ïing Bah Ham ruh sngew salia ba ïoh ïohi Kong Linia. Yn wan sha ïing Kong Linia ruh sngew salia ba ïoh ïohi Bah Ham. Teng teng ha ki por election lei tang ban ïa wan khublei ruh ïa nud mo. Te hynrei mynta pat da ka jingïatrei lang jong ngi, wat ki nongkyrshan ruh ki la suk mynsiem. Da wan donkam ïa nga, lah ban rung dih sha ïing Bah Hamlet. Da wan donkam ïa Bah Hamlet, lah ban wan rung kai sha ïing jong nga. Ka sngewtynnat kein bad ka beit ka lynti ban ïatrei kam. Lada ma i kum u MLA, i lah ban wanrah ïa ki lynti ïaid, i lah ban wanrah ïa ki surok ïaid kali, i lah ban wanrah ïa ki skim kiba heh ba heh kumba i la batai mynne. Nga kum ki MDC pat nga lah ban wanrah ïa ki skim kiba hangrit, kiba lah ban ai jingmyntoi hi pat ïa ki paidbah. Kane ka jingïatrei lang hapdeng jong nga bad jong i, nga ngeit skhem ba ki paidbah jong ka shnong Mylliem baroh kawei kin ym bakla bad kin ym artatien. Hynrei ngi ruh kum ki paidbah ïatylli lang kein ban wanrah ïa ka jingjop na bynta u mombati. Ngi ïa leh kumta em?